Ngai kublay yapi haga kerteng ujisu kitu baro ki bejus ngam ya kani ka kubas jap dangi juan lemba gani ka channel ka benta bangakwa man sam kalong baro kila ban klet nga nganum klet banga pensyong norim na ka kitab Isaya le nomor 9 dekat khasan hatu ka briu ka laban klet yala ikhu na ka po jangka shisha kini gilaban klet ban nga nganum klet ya pa kani ka dei ka jinga thu u Isaya ya ka jingi ka badan ha ublay bo omla ban klet yala ki jong ki briu ki balong pai lang jong ka jingi badan ha u ka long ka bomla ban kala bomla ban nujor batnu ru hangni Isaya u ringdur ya ka jingi ka kami yala ikun ba kadang aibun ba ka do nut ka kami bat ikun badang kha idon hapne kadon ka jingadei ka bajan bakum ka kami kamla ban klet ni ino ya kadon ka jingi ka palat kadon ka jingkit kli bandan barbor hasenda jongi ban sumar ban pej Henry watla kala le ni persyang kanuk anuru ban kadang don ka por ba ka klet ni kadang la ban ino dayang ni ba usngau thu ba ka jingit ba kan jabriu kamlong kum ka jingit ublay ka jingit ublay kalong palat liam ban ya ka jingit ka kami day kani bangin sngau thu hadu katnu ka jingit ublay ka ba kraw hadu kata ya ka jingim jongi ki briu ki jingtau ki ba kodo jong haga gospel uyonis number light korban kan riwong na ba ublay la kita katai ka pertai ka ba aitino yala ukun bala kamarway ba ru ba ngej on judge Henry unyo ya ka jingim ka ba bom jukot ka jingit ublay ka pau ha ukun jong ujisu ba dei tang ngila ban yo ya ka jingit ka ba shisha ka bom kala kani ka dei ka jingit bom la ban nujor banu banoro na ba baro gila ban klet ni ino Henry ka jingit jungu kanum klet ya ki ba yu haka shiti shaki nong room le nong san de khot ba san ka naba ya ka jingit ublay la ten yar no buk hagi do nu jongi do mun siba khu bala ayangi habangi yo ya ka ni ka jingit ka kersoi ka shlei hagi do nu ka weng no ya ka jing sngo marway jing sngo si sngo khuslai sngo ban khia hagi jing mut chuperkhan nginang ban shani usumar utip ya baro ki jing udana senda ulong unong yarap bajan onom ino dalilei hagi por baro ke banga kwa ban ong yodan napdeng jong pi kendu ya ki jinglong ba marway ne la sha'i marway hapdeng ki jing ya kendu ba bonjai ne phim yo ya ka jing ya ki ba phikmi lenti bagin ni sngolam ya pi sngow ba pi sha kantai pi sngow diaw bat sngow kathang haladi ngadon ka khubor ba bha kata ka long don uway uba ya pi ubamla ban nilindet no labaro kila ban klet Henry ka jing jungu kanum du no lanuru kayaine bom jukut kani kadai tang ha ujisu nginyo habangi pechu udan hajan jongpi ukloi ban ngap ya habapi khodyo ukloi ban yarap ban isn usngo thu ya ki jing ukloi ban sngolam habangi da onam ino nelendet dalilei ukloi ban pankhia wat langi don ki jingpang ula ai la ka jong ka jing ban shimno nangi ya ki jingkit bakhia kat no kraw ki pop ukloi ban ma ban sai da ka snam ka bakodo jong ulong uju nen menta bat shaki bom jukot ujisu ejepi ukwa ban ker khuyepi ulong ubayaine to blame ker khuyepi ublay pa paneng aingu me ya ka jing ka bakraw tam ka jomi ka bomla bani nu jor banu me kular banam ino
nilendet no yangi kublei shibun kuk pa pabneng pami ayu Jesu khun ba i ja chami ban pan em yangi Hebrew hagani ka prathai da u ban wengno ya kita kijing ban kia kijing sosi ba kijing guslai nama detang mami ubas ngau thu bar bala ban skolem ya kijing klot jangi pendap da kijing i ka bakan jeblei ka jami kerku ya baro haga kateng u Jesu ngaruai amen.